Ka khyrdop in a line permit bala penyeng da ka khasi student union na ka bentala si ki kot ki slajang ki barjela kala Shah pen prabat Shah thang no ha ka step khandai tarik unai tung la ban kedo ba ka hendriu tarik menta ubenai ka KSU kala penyeng ya ka te ka khyrdop ha arpho mer pa ham maulen na ka bentala si ki kot ki slajang ki barjela ki batmu ban rong saho shapo ka jela But hagate ka sing kinong ya lambat ki dekot ka KSU kilaya tu batang hapo ka tu kat ni kenta bala penlong ya ka jing talasi kilayo ban bat pen pai no de ki spa ngot ki barjela ki bamdan satyai ki kot ki sla ki babyang ka KSU kala shim ya ka ni ka sin jam ban let pen yeng hi da ka khyrdop talasi na mar ka jing yai le menti jong ka sarkar pedeng ban penyo no mar dor ya ka ILP ban na mar ka jing pen slam jong ka sarkar jela ban pen tre kam ya ka Meghalaya Resident Security and Safety Act